Ta hakini Khubor ngi aingo pat yo try ba ngila ia kaban yo biang ia kini galat ia kaban ai pat chapi ia kini ketien ka bakut ke jong play. Ngala keren ni kini ke Khubor segi nyau tu lagi Balang. La kumbakat tu kan ni sien. Ada ngamba kla ku mandru sien ngala keren. But nganget ba kini ki nyau tu lagi Balang. Kila long ka jingmen toy ka bakraw yang abad ipi. Ti hagani Khubor ngakwa bangan pensyai biang lani ngan wanra biang ini ke jing hikai. Kaba yadei bat kini ke Balang kaba khaddu na kini ke nyau tuli kata kini ke Balang halau di kaya. Te syai ke bangan ai kini ke jing keren. Kaba yadei bat kini ke Balang halau di kaya. Ngan ong biang sasisien ku mangaladep ong mensyua. Banginum ye kerki ia kaban pendep no ia kini ke jing hikai. Namar ndah habanga puli ia kini ke Balang. But mentah kesini lain ndah habanga pudi bahaya kini ke Balang halau di kaya. Na syamba kini ke Balang halau di kaya. Kadai ke Balang ke bakhadu ke bau jisu keren. Kadai ru ke Balang ke bau jisu klem ai jingi roe eru ya. But ndah habanga pudi ia kini ke Balang berok wei hang ni halau di kaya. Nalor ke banga wat jingtip ia ke jaka jongka. Pada din bang apelek jingmut igi jingmut ki bedanang ni apa ki bau jisu keren. Ngalak ban ong bakani ke Balang kadan ke Khubor kaba buantam naki niki Balang baru anru tuli. Kani ke Balang anut ban ong kadan ke jing keren. Syangi ke bau jisu keren ni ke Balang. Kabanong ke jing syai ini kanong ke warning ke jing maham ru ini. Kanong ru ke jing pensyai kaba clear ba kaba bait ba. Namar ndah habang apuli ni ke Balang alau dikaya ngayo i ba ki bau jisu keren na ke Balang kilong ki ba lakban ong no ngi haban perkhat sani na ni jilio ba ka. Nama mdan lada ngim snot ho da ka bakin jamin sim. Ngalaban ong pinum laban snot ho bat pinum laban syai ngan ong le paro ifi lada pi snot ho ia gani ke Balang ang nuga don kum nuga long pi snot ho iga jingkren ke dong jis kris gani ke Balang. Tingin ni sedang no ia gani ke jingkren mendaga sengi daga banga puli syua ifi na gani ke Bible. Ia ke kitab jingpen pau kalau nak balai nadu dekat ke bakat sau ngan pudi nadu dekat ke arpu ar. Hau tau angel jong ke Balang halau dikaya tu tho. Ia kini ke ru uong u amen u nong pla u bayaine baru bersisha ke jing sedang ke jing penlong jong blay. Nga itu ken ia ke jing le jong pa ba pamlong ke bekriat namni ke besyit. Ang ada kuat dik ba pandalong ke bekriat lani ke besyit. Kumta na ba palong ke besyus ad kriat ru'em shit ru'em. Ngan sepri no ia pa na ke sentur jonga. Naba paong nga ke beriu ba bat ngalapen man spa tingamdan ke jingkerdu ru'em bat pamtip ba mapai palong kata ke balanot kop bat ke bejinjar sat ke beduk ke bematla bat ke belengkoit. Ngapen ibuit apa bapan tiet na nga ia keksiar bala perang hagading bapan dayo manspa bat ia gi jankup beli bapan yo kup ia ladi bat bakanan pau kata ke jing le ran ke jing khut jong pa bat ia ke jing slek khmat ban kelan ni ki khmat jong pa bapan yo i kat ki bangas i ngesneng bat ngesempan tu snau shirham na magata batu kala ka bomon akmi yang ke jing khang bat ngetiet lada unu ru unyo sngaw ke ketien jonga bat un plir ke jingkangan wanrung hapo u bat ngan ye khawai miet lembat u bat ma u lembat nga utau bejok ngan ai u ban shong lembat nga halor ke khet jonga kumbangaru ngala jok
bat ngala syong lembat ukpa jonga halor ke khet jong jaru badan ke skor tu uns ngau ye ke ei bau men si muang hagi tagi balang fi kani ke balang nga nut panong ba ngam tip lang la ni amban pendep hagi ni ke voice message ke ba nyo ka voice message ke ba lai spa sao pho ke ba nga nget ke dei ka jingi kai ke ba krau pala na ni ke balang ka bening kong ngan pen i shua ye phi ba phindup sno tho la singan pen chai kin diat kat kum ke jingla jong ke jing tip ke bangadan ya ke ni ke balang halau dikaya fi ke ni ke balang halau dikaya ke lau dikaya ke dei ke shnong ke dei ke nong ba ka ba he ka ba rius pa tam ha ke tu ki por kani ke shnong halau dikaya ke dei ke ba rius pa dan ong kum ni kadai ru ke jaka ke badan ki industries ki bubun bat nang ta de kadai ke jaka ke dan ki jaka jong ke frija hapo ke tu ke Lagos Bali kadai ke jaka hakaba ke pauna bah ha kani ke shnong ba kadai ke shnong ka ba la ban export shibun ki jingmi na kani ke shnong na magadan ki industries ki bubun ba mdei tang ka ta kadai ka ba penmi ya usaiwul uga penmi saiwul shibun ba nang ta de ka penmi ru shibun ka spa ka ba mot ka siar ki mar po khndo gi danang ne nang ta de ka dei ru ka ba penmi ye gini ki jing sta jing sle ki bobon ki belong ru wat ka kinja ki penmi ki kinja dawai kelan ki kinja ointment ki kinja dawai kelan kiba don bor kiba wan ra jing kya ka paunam na ki dawai ka paunam na ki siar na ka rupa ka paunam na ka jingpin mi sai wol but kani ka shnong gade kani ka nong ba laudikaya gade ka berus pa ba but na pitip ye ka ta hang no ka don kani ka balang ka im kuma kani ka por ka de ka shnong ka kumno kami na kani ka jaka ka long kumno kani ka jaka but hang ta bi so tho ye ka bo jisu kurani kani ka balang hagta ka ko te teina ka taka dao nga kwa nga nwanra asya ka bakin jamin semru man taga sngi ni ka jingi kai junga na kini ki jinglong jong ka tanga nget lada ngamla ban pendep ya ka ni ka jingkren junga ya ka ni ka balang ha ka ni ka voice ka bamintaru nga nget nga laban piteng biang ha ka ni ka witness de tas ngapa nga kwa bapin ai por but play jing mara bapi ngap ya ka ni pila snot ho mentaba ka ni ka balang ka don haga jaka ka ba ka roi ba ga spa ka pho ka roi ba ga jing khai pateng ka roi ba but de na ka dao nda ha ba pi pe ye ka ta ka jing long jong ka ba ka don ha ka ba kumu ta ka po nganut pa ong ki ba nget ki ba wan jing seng ha ga ni ka balang la ni ki riu nget ki ba shakri u blai ha ga ni ka balang ru ki de ki ba yo ba kot ki de ki ba ruspa ki de ki ba don ha ga jaka ka ba ki piang na dong shira de na ka dao u jisu ndo tho shi ni ga balang wang u yohanes wang wang kom ni wang yakini ki eke wang u amen fi ila dengan keren ni kataru ngakwa nganong fi u jisu u de u amen haba ong u amen kamot u de uba la pendep uba la penbiang lut na dong sidong u de uba ngim dan daw ngim dan lenti shungi ka ega bo le ka ega bo ong ka ega bo pendep ka de bet ngin hapan ong amen u de u amen kamot uba ngi hapan menjur bet ye ke ega bo ong namar balai u jisu de ubala pendep lut iki ik e de balai u nong plau ba yai ne u shisha ke jing sedang ke jing pelang jong balai taw nam de kran e kata hare kani ka bang kwa ngi ni shong kham slam ngi khmdiar kata ka dei ba u ong ka de khat san jong lo nong ba lai u ong kom ni nga itu ken ye ke jing le jong pa ba phamlong ka ba khriat limne ka ba shit ang ada kwa dik ba pandalong ka ba kriat lani ka ba shit kumtan na ba phalong ka ba shus an kriat ruem shit ruem ngan sa prino e pha na ka shintur jonga to ngini pe igani ka jinglong jong ni ka balang fi kani ka balang kadai ka ba he kadai nganut banong kadai ka
lese ke yeng mani ke itna lese ke jing bu jing sat jong ka ki de ki ba la banong no ka kring ke kamat jong ki pon but lese la banong la ro de ki briu ke ni ke balang namar ke balang ke bedon ke jaka ke bedon ke berus pa ke compare ke ta Henry nda habo jisu pet yang ni ke balang pet na ke jing na ke structure na ke jing tei pet na ke building pet na ke perspective la ni na ke liang jong ka jing bun brio na ke liang jong ka jing rius pa pet na ke liang ka bakan jaman se uong nga itho ye ke jing le jong pa ka wei pet ye ke jing la man sem jong ni ke balang wang ba pham long ka ba kriat lem ni ke ba shit fi u jisu abo pet ye ki balang ha ni ke sniru pet da ka ta nong rim pet kat no pia bon ke e ba pia dan pet ye ka upet be je kata ke jing la man se ba kata kalau ke jing kai ke kraw ni sni mangi de ban pet ye ke jing la man se fi nda upet ye ke jing la man se jong ni ke bala nga law di kai ai ke banget ke bedan hang ne uong pakhlem long ke bekriat lan ni pakhlem long ke beshin udah ang rukum no ang ngada kwa dik kamat kecing kwa jong blay na kwa pinda biyo jing kai ba man ta sni uong kadon ke jing kwa jong kamat ke jing terang jong blay hang ni pin tip ye ke jing terang jong blay ye ki jing shakri blay ye ki balang ye ni sni ke jing terang jong blay udah ang ni kuren ni ke tinda ke jing kam khor le si uong ang ngada terang dik bat ngada kwa ba panong ka ba kriat la ni ka ba shit ngam kwa pandan na pedeng ngakwa panong la da pede benong ka ba kriat bet la da panong ka ba shit nama snautenat ia ka jing long men siem ka ba shoes ai kriat ruem shit ruem snautenat e ta fi ka ta ka jingi kai ka ba ngakwa ngan shong ang ne mata gisni fi ka ni ka ba ngayo I ha ka jing shakri blay jangi haka jinglang min siem jong kibanget sibo na gini gisni haki balang ki bobon ngam kren ni ko balang ngam kren tangi ngini ki wai ngakren lang salansar kabanga shu sot ho manga kadai ba khambo ni nangi hagi ni gisni wat aga pertai bra wai laban ong no khambo ni ki balang ki bala kham slam hi ki don haga ni ka condition haga ba kum ka ni ki jinglang ba kriat ru shit ru baru ang palong ko besus at ngayo I gani ba kadon na jinglang kristan ngayo I gani kadon tang shu bakla kani ganwa na jing jing bangin ngau hon be hang ni apdek ban kriat ero ban da yap sendan banum shakri blai shuru mdei jiseng telai hi tu wai hi kan dia kan sai pule hi bible ruai hi jisu kan dia kan sai nang ta ma ai ru shika kamu blai ga tuan ni te tang ba banda ai ti lot elade na ka benta utrai te kam dan fi dengan keren baik ang ni kai ka jing kwa ka jong uji su ye ga ne ga balang ni dan interest ye kata jing dan jong ka dan interest ye kata ka ye kata jing ya jing la jong ka le se dan interest ye kata ki eki u jisu snot nat ye ka ne ka jing long ba shus a jong ka fi ka ka bang ko kan wan rana ni ka jing I kai ka ba krautam ka bang yo in na ka ne ka jing ong jong jisu ye ka ne ka balanga lau di kaya ka dai ka ba ning kong tam ka jing I kai ne ka dai u jisu u kwa ye ka jing shirham na kani ka pala. Kata ka dega ba syai kedar ka balong clear ka ba ngimla ban puri na kata ka jing long mensim u ka jing kwa ka jong play. Pi u play u Jesus Christ kwa ia ki banget ia ki balang lagi ni gisni. Bangin sia long mangan sia ong nak ni bangin sia dap rukom bangin sia pendap iki kam niam jungi bangin sia niam bangin sia sekri tangkat kum ka convenient ni ka jing sngo bit jungi bangin sia ka kamu play tang namar bakala dei bangila elong kristan bangila edona pok balang tingin sia le je sengum tu sin sta yo ne bangin sia kwa ai ka ta bangin sia adjust bangin sia long jai ngum tu kwa kaba uji su ang ning ada kwa dik
Bapanong ka ba kriyat lani ka ba shit. Nabala da pasilong ka ba saan. Ngan puri no ifa. Fiing an keren ni gani ka por. Katukan ni hagajing day bat kani ka jinglong. Ka ba uji su sngotanat. Bagata ka day sngotanat ega ba shus ay ukwa ega jing shiraham. Fiing kani ka jing shiraham kan. Kadai ka do nuot chong play. U play jet ye ki brio ki bomdan kani ka passion bagi ong ka tin English. Fi ka jing shiraham kadai ka ba kta ye ki kamat chong play. Ka jing shiraham kadai ka ba kring ye ka do nuot ka chong play. U play kwa ye ka balang ka nong let kurim bakan pja ka jing iet chong ka yo play. Sngotanat baka shiraham ye ki boipan. Sngotanat baka ni ka baki banget ka balong ka mok na Maria ki banget ye ka balang uksim kum ka nong let kurim. Sngotanat baka ni ka nong let kurim kan shiraham ye ka politics. Ye ki kam seng sanyima sima. Sngotanat baka ni ka balang kandan ka jing shiraham ye ki kam sngo baha pertay. Ban sngo shiraham ye ki kam le magini ki kam ki bangia ni shong shit menta. Ublem kwa e jing shong shit ukwa e jing shiraham. Ukwa baka nong let kurim kan shiraham ba nakabentaw nong let kurim. Bakan keren Jepang jong ukan perkhat Jepang jong ukan yet khu ban le e tang nakabentaw jong ukan keren chigi way tang Jepang jong unamar ka shiraham nakabentaw nong let kurim. Fi pinlap agini gisni bagi bangai. Wat tangban syuduai hadukan syar umnot. Tangban syukuran Jisu hagi brio ru kadan kabae palak. Ban only le ban shit hamil try bro shisngi ngayo kidan ki brio ki ba mdan kata ki shit hamil ke sport ki shit hamil ki ban ya tip ya gani ke perthai ban ya tip ya gani ke omikron ban ya tip ya ki ki jingle jong ki brio ngayo bau play snautanat kata fi ke jing shit ham kadai ka jinglong ka ba ujisu snautanat Pio ba ujisu ujiet yo Paul. Kadako de ude brio badan ke jingshir hem kaba tap kaba kham tam bane ki wai. Lanangan pin na testament ke barim uble ujiet yo debit na udan ke jingshir hem kaba kham tam bane ki tu ki men baro. Ke jingshir hem ke jo debit kam de yen no shir hem na ka bentau play. Mdau yo iu Goliath bau ben yo play baru ben yo pa yo pom ki kon Israel kata ka jingshir hem ko badan no debit apa ka download ka medding baru wang let mga we ni bekran ben yo play we em but yo Israel but ni na takadaw nda haba u let u play u jet u pen slay u belay nama kada ka jingshir hem ho David Finlap u shidra misha with a ben ne ku kita ka jingshir hem na ka bentau try Kim salya yung Nebuchadnezzar. Pipe yung Daniel. Udang kajing Shiraham yung kajing et kebudan. Udang kajing snow. Shiraham na kabentaw play with him. But hiyo ka krem kising ka klem laman. Pusing klem laman. Paniyabi yung kalawar ding ka klem laman. Bamdu yung Shiraham. Misha pada beniko. Fika jing Shiraham. Pipe yung Mordecai. Kat no bo Shiraham na kabentaw jayt man rin. Kajaw. Shiraham na kabentaw tuhay. Siya jing et tuhay. Khmat jaw blay nak bentar lagi jang riba ke jai bentar udah ke jing shiraham nak bentar try pipe yo Petrus ke Bible di badan ke jing shiraham 4 don tarai lagi senrano shiraham kalau Petrus udah shiraham u bakla shibon udah ke jing shiraham nak bentar kan rat Padahal nak terkadang buat apa yang kecing tuna bagi kecing bakla jauh uji sulit wad yo Petrus. Nama ublay snot nat pin long janai pin biang, but him dan ding him dan jing shiraham. Ngayo ini singi brio kiba wat lada pi biang ladang syadang ru ndai lada kala pejai lada kala susah ru kataro ko ba snot nat blay kwa pin long all out pin Ailut na kabentaw blay brio shiraham bi u ailut na kabentaw blay nak terkadang ngan kam kena ni kapor. Kaba mak kata bawang ni lada pa shit ruem kriat ruem ngan preno iba kaktian previ jadi kaba kasno jli ni tipi kaba sno kan jing kaba sno kaba bam sno long ru bani keren ni bahabo jisu keren takmat kade kaba ngia balai pre na mar ba kaba rung shupo jong u kade kaba snio
But kapan sniu lo Japan to daw banne ka ba kapan sniu to priu hapan pri shabar. Ta ka ba mi shabar ga dei haba ka pri ga mot ga dei ka ba ijli ka ba ko ba ni kren man ko pe ber ga dei ka ba sma ga dei ka bam snow na. But about Jisu ang pri ga mot ka bam ngam snow ta nat ga dei jinglong jo pa ngan sa prino na mga nga thắt như cái tu cái chính sai cho bà ngàn chú ông bé được cái tiền cái bà khăm ang này ngà thắt như cái tu cái chính lòng niệm cho bị ngà thắt như cái tu cái cam lệ niệm cho bị ngàn sa pre cái tu cái chính lệ niệm bà đó ngà thắt như cái tu cái chính lệ niệm Bishule nam taga buram brio bishule pendap rukom bishule ka tang naga jingi har pateng bishule ka shakri yo blai tang bashuya shakri kum to kam da dan tu ga jing shir ham ka ba me ding naga mentau Jesus Christ kam da dan ka tu ga jing iet ka bishisha yo blai ka ba piklet dot pa pim le ran ka be lo ga jing shep ting ka be lo ga jing tait ka be lo ga jing ya ka wan ka tu ga jing shir ham ka ba pim salia ino ino ba bi shir ham naga mentau trai pi blai kwa ngi ngi ru shit ni am blai kwa ngin longi bashir hamam trai kwa ngin le shang shit re kwa ngin dan ka ding na ga tau play fi ga jing shit ham ga dai ka jing long ka bo play kwa dik dik na ga jing ham chini ba dai ne ta da nga kwa ga na fi play o da fi puli na ga bible la da fin puli na ga bible jisu skotana de ga jing la ya skotana pi da na temple bro shi singi pi la me de ga ne pa kan pen fi na ga bible kalau lepai pingan nom la pendap ini ke jingkran tingin ni peteng biang ini sing bala pinda puli ke dengan pen iga nuksa na ke kam map dengan ke gospel ke jo Yohanes kalau nak baar na ke dekat ke bakhat lai ke bible ko ke niam tu ke jingla tu ke jiu ke jan baru jisu le ke ke Jerusalem bo shama ke temple ke be di ke masih ke lang brat ke paru de ke nang pens bai ke di shang kini ki farisi kini ke nang lam niam ha ke por badan ke niam tu ke jingla ki shong shet ki shir hem ngano ye ki masi ki lang brat ki paro ki shir hem ye ki jing de yet het ki shir hem hey hajing seng shir hem ye ki spa shir hem ye ki pisa shir hem ye ki jing de lang brat ye ki jing de masi ni shir hem ye ki ta ngim shir hem ban dan shapo jing temple ban duai ban roi ban ro ban money ban yam khmat chomplay ring shir hem ye ki paro ye ki masi ki lang brat hagini gisngi gala thaplong ha ta garu ko mangi shirham ye ki jinge pen mi pisa ngi shirham ye ki ta ki egi bangi ni kren tangkum no bani pen mi pisa bani pen mi pisa bani pen mi pisa bani ale no bani te galom jing tap bani pen itnat igi mat jing tap bani pen itnat igi pot ki sam bani shna ki yeng mani bani pen itnat igi ki yeng mani ki banda lot ki klur balai ngi alap me ye masi galang brat bani ki paru ko ba khams ni le le dai sakala don saga jing ya maka don saga jing penan kam baklai ga pisa tingka ga badana po bat kata ga dei ga ba ni shir ham ga ni sin dau jisu le ga temple uyo i ga ni be de masi ki lang brat ber ki paro de ber ki no ye pens ba ka wan ka jing pita ra Jesus Christ fi bale us o mene ye ga ni ga balang la di kayangan preno e pa hang ne la sha jisu ushimi kunja jing sempat nagi kunja jing te ube no shabari ki baron nagi temple ba lang brat bat masih te pa shait no usbai ki no ye pen bodu pen kelon nagi me jong ki u ong nagi ta gi be de gi paro shim no nang ni ki ki wat pen long yeng kai ki yeng ku pa jonga ki senran jong ki le ken mau badan ke bala tho ka jing ngau shit ham ye ga yeng jome ka pam du ila tagadaw fin lap bau jisu de bashir ham tam mani ni ndakawan ga jing shir ham tiang ni no ndakawan ga jing shir ham le bet ye ga e ga bade ban le na ga jing shir ham ye play ka jing shir ham ga yeng ga jong play ga dai ka bam do ye ga jing hem ga jong nga kwa ba ngan ong e fi ngi de ki nong bot ngi de ki nong bot ki jong Jesus Christ kin mangim de ki nong bot yo taw bom dan ga jing shir ham ngi bot yo taw badan ga jing shir ham dan we brio jo play ba shir ham o ba krau badan ga passion ga bishisha nam taw Jesus Christ pude ga kat jong o ga teng John Wesley uniu de apostle jong ke England la ai ga tengi u la ai na mi u apostle jong ke England wa la da yela de u khlem de tho
Baudewa apostol klem da kamela de ula pen kinyo siteng na kapatei unu brio de belengkat ndreu de uba kraw ga jing shakre play nga puli ga jing shirham ka jong John Wesley nga ngole ran bangan perkhat mangi mentangi shakre play hagani ka rukom ngi shu kriat ngi shu saat ban ngi klem dan ga jing shirham kat kini ki brio nga perkhat abang puli John Wesley pite uang John Wesley uang ga wai ga ktien ka ba khta sa inga de ki phau snam pite uang no uang ne daga in English. A disciple can be forgiven if he committed sin, but he cannot be forgiven if he do not have the passion for the master. Fi kata de ktien ka bakta iga dot note jong nga perkat iga taga jing ong jong John Wesley. Ba usen ran jong Jesus Christ. La ban map la da hukum le pop haga jingam. Henry mla ban map yo sen ran jong Jesus Christ. La da umdan ka jing shirhem na ka benta ukun raj. De perkat bahai ka taga ktien ka baki briu jong blai ki kraw ki kren. La ban map nama kum briu ngi le pop ngi pakla. La ngi pan map blai map. Henry la da pim dan ka jing shirhem. Mla ban map ikata. Ngiyo isbon ki betrei kamu blai ki bam dan jing shirhem na taga kamu blai. Nada film dan jing shirhem film la bin shai ki jing e. Pisngot na tang habi yabun, pisngot na tang ang tabi yo buram, pisngot na tang tabi sok, pisngot na hari pim tre ban let chi ki priu ki betan kam pim tre ban shong ke jaka ka ba kabam dan ka taka mo kita ke jing im ka besok ba pim yo ita ka treatment ka biang finum la da pim dan ka jing shirhem ki bam ki bedan ka jing shirhem nam tau try kim kenya ka por ka sni ka ya kim kenya da di kim dan jing perkhat ru ye ka ta namar balai kita ka jing shirhem ban pendap ye ka ta ka jing ye ka ta ka man ka jong play namar kita ka jing iet ye lau jong kunrat u jisu iet yo play but u iet ye ka yeng jong tran da u let jing sang u let jing duai u lap pen ban ha ka yeng jing duai dan pen man ki be shirhem ye ka masi ka lang brat pa de ka paro shirhem ye ka spa hagini gi sngi nga kren ni gani nga kwa bangan ong fi belenga ongan slam ni gani namar nga kwa bangan kren ni fi gi besngap ni ga voice message ka banga kren nang ni tanginum shirham ga eke nga wali shirham ga wali shirham ki ma wali shirham ki eke ga jing em jong fi na shirham palat ya ga brio yo brio na shirham palat ya ki yiki ni ki eke ba ha ga pertain na shirham wat shirhem palat ega spa wali shirhem palat ega buram brio na shirhem palat ega na shirhem thani ga niamro ka banga kwa ba pin shirhem ga dei tang na ga bentau nong lait kurem chofi utaru Jesus Christ ubala yap ga ding fna nam ta chonga ba chofi ubala ba ega jingle ran jingi ga pop jingi ubala map jingi ubala sha ega jingi yap na ga ta jingi namar ka jing shirhem jong o ban pendep ega man chong play ban e jingi ni buat kumio tau try uba ka day ngi banginum salia wadi ka jingya pan yang na ka benta u Jesus Christ ngayo i ki priyo ni sngi ki badan ka jing shikri play ki bateng teng ni shirhem shipor nga kwa nga fi ai ka jing shirhem ka namlang ka ba shipor tangin shirhem na ka benta u try tangin kham shirhem nga i dan ki priyo ki ba shirhem ya ka yatar dan ki ba shirhem ya ka kam yap kam im dan ki ba shak pi lada fidei ki sanran jong try dan por kita ki ni sngi ni dan ke jin shirham nam tau trai ngam khang ye pin be ki kam yap kam em ngam khang ye pin be ki kam khawai dawai ngam khang ye pin be spa ngam khang ye pi ko wai pat re pe bha ga do no cho fi ka long kum no ma cho play na mala da fi onga shirham nam tau trai kat ba pi klem ai por na kam tau play ba pi klem tau ba hai la ga jong ga do no ba de la ga jong ga jing em ke e ba pi ai shel trai ba ke e ba pi ai shi ki e na kwa agini ga por ba pin per khat ba ha da pi na nem ga jing shirham u jisu ula jan banwan but lada unwan unum lap ifi ai unum lap ifi aga jaka ka ba bisu ai lada try unwan ikita ki brio ki community ubat mit bat sngi bat ki bashir ham na ka bantau try
hagini ki singi blay kwa ban say ye ga pateng ben rio ka ba shakri blay ka ba da shirhem na ka banta utro ki balang passionate na ka banta u Jesus Christ fi ka jing shirhem ka jing lang passionate ma ka ta ka jing hem ka ba shisha na ka banta utro ka ka jing lang ka ba kata e ka ta not ka job blay na ka ta ka daw nga kren kham slam mi ni namar ngayo iba ka jing shirhem ka ka batan ka mu absol Paul u ong kumni tangini pule bat nga naka shiti shigi nongrom ngan pule naga shiti shigi nongrom ko nong ka khat ar abo kuntu yi ga jinglo man sem jingi po ong kumne ha ga jing dai ba ga jing shikr play wang ha ga nong ka khat ar naga khat ga khandai ter ngan pule wang to ga jing it kan long ka klem ar sa kiar no snotrium naga ta ka besne sno ha ga ta ka ba pe wang kumno haka jinge iet para bange tulang kibi iet no para lokhi haka jinge nyau buram tulang kibi nyau kor para lokhi haka jingle mina tuat long kiba alhia nasutunat niktin kaba ong kiba shirhem haka mensim kiba shakri yotrai ong nasutunat niktin kiba shirhem haka mensim mdegi kiba shirhem haka ege mdegi kiba shirhem haka donot ban shakri yotrai fi hangtang kwangan pani fi hangne baga jingshir hem ga pen kha ye ki iki bakra ka jingshir hem pi ka pen kha ye ka jing bet ga jing hem ubriu bishir hem umla buri umdan jing arsap ubriu bishir hem umla buri umlang arsap habau shir hem ina ga bentau play umdan ke iki ga bon buri un ya bi khman un ya lap wat apdeng jing jing e dega jing shir hem ka bala ban island if you fin job war ga jing pang ga bele e ga met jong firu le fin ga jing shir hem shisha na ga banta tra fin yang jaj pin ya chman ka jing pen khia kan wan ga jing em jong fi ngayo i ga ta ga tray kam ga jing em ba de ne ga daw tongin don ga jing shir hem na ga banta tra na nginom shu shakriyo play ban shi just ban shi adapt ban shi pen piang ban shi pen mo ban shi pen snob high prio ban shi nai shakri kumta tongin de shakri da ka bangi tip Playula shir hem ban pen emingi ngiringi ban shir hem na ban tau trai bolong no pen em jingi bat nga kwa ngan kren ni gani ga por tong ni pet ye gani ga balang halau di kaya nga kren kham slam ma gani ga badon nga do junga na do insua mam snotanat bangani i bagi bangai ki shakri o blay shi le kom shi pendep ni am shi le pendep i program shi mare shikenta ban pet no shi yeng ba ba por jong fikiran tang ha yeng la ne pidana ki ki ba pim snotanat ka kamu play ngam snotanat ta nga kwa ba kan dan ga shirham ba fi iet ban money try ga ba marway kat ban ki ba ngai ru fi iet ban money try ba pim tat ban shakri o play to ni pet ye ga balang halau di kaya balai ga balang kasukri kasu saat balai bau jisu let keren khor bai ni kepala ukren bet yaga jinglau joka uong ini giktian lada pa shu saat kriar rem shiru em ngan saprino ipana ka shintur junga pet uong kom lo uong naba pa ong kamun kini ka balang kada penah sabar ba banga nga ka bariu pa kamun ni dei ki piang ka ong hi ni ka balang pen bena shi priu bangi de ka balang ka piang ni la pen roi spa la ni la pen pan man spangi dan shi bona bang ki kror ni dan shi bon ka pisa ki bangi ki wan ra pisa shi bon bat ni ka balang ni ka ba dan pisa shi bon te ngam dan jingker tu ka ong kom ni ka balang ka ong ngam dan jingker tu e ru am kada kop ikata uji suang uang ini kitian pamtip bama pa palang ka balanot kau bat ka bajinjar sat bat ka baduk bat ka bamatla bat ka balengkoi usngau adu kata bau kini ka balang fi ngan sipni fi yang ni ngan bu dengan ni kitian fi balai bakani ka balang ka kelahiar naga jingla mensim joka bagan pois ka kerdan ka bau jisu ang ka shu saat ke ega daw
Kanang makan wan ra jing shai ping ini pet ke ikadao. Kadao kadai bagani ka balang kadana ka jaka ka bangala pen i fina du sedang. Ngala dem ong bala pisngot khu i ka jing long jang ni ka balang aga kum ka jaka ka dan ka kum ka por ki em tapi tip kum ta kan suk ni ka pipule. Fi i kadao bagani ka balang ka shus ai. Kadao kadai baga ko bagani ka riu baha ka man pen man spa ka bamdan jing ka du i ya. Balai namar kani ka balang kadan haga jaka ka baga shinong ka tau de beruspa ki banget ibuan jinseng ni ki beruspa bagani ka balang kadan spa shibun bagi brio ki badan ni ki de ki bayi keren tang shapang ka spa bat ki de ki berkat bet ban shia lum spa ban shia penroi spa bat ka spa ka kni jaka ya ga jingla man sem bagani ka balang tapi pule bah hagani ka balang ka spa ke pisa ke spa pertai kayo runga ka dok no jeng ni ke bangai kayo controller ia ni ke balang bat ke kini ia ke jingla men siam ke shisha nak ni ke balang fi ke jingger khu ke dai ke krau ke dai ke badan kam ke ban roi spa kam dai ke bakla hendrai ke jing bakla ke dai bag spa ke kini no ia ke jingla blai kanyat sherut i gajing it blay kawan da gajing it spa bat ngan keren ni kani kan dia pigi ni balang ke ko ko nga ga riu ba nga ga bala man spa ba ngam dan jing kedua ye ba balai namar ki banget ki badonang ni gidai baru spa sudah lagi ni gisingi briu ki pen slori ki ko ni ki pau briu ba kamai di lak ki sibnai u ai de ki mo de ki pau jar ba na tau briu u ba kamai de ki klor u ai de ki pau lap ada ni kata kadau ki kadang ke jing ma ta ngan sipen i fi ni ba lada ke spa ke control ke jing shekri blai hang ta fin lap ba balang bro away ke kelap poi shi ke jing la man sim ka ba matam ke bakan sha pri kan dei ka ba u play sngat na udah isi ya kan ke jing la fi te balai isi namar ngan pudi fi na ke bible pi puli no Matthias nak lana ko Henry ngini ya kam chingai ni sina man ba na ko ga pen i ni ban ba kan lo jing shai lang ni ba ya nga yo nga ba kren ba ni ga lo jing men toy ye fi gi ba snga pro ni ga lo jing ku ko ba krao pe ju ji su kren kom no i spa ha ka gospel ga jong Matthias no man ri ko ba ar bu sa wo ngom no wo dan ubala ban shakri arngot ki ken rat na ba unisi yo way ban un iet yo way lani un bat yo way ban un landet yo way bat pimla ban shakri yo play bat ya kaspa na set ong berapor ke ebo jisu kren kalau final kalau complete kedai balong kebetulan kalau ngan si ong na omni kedan kalau along full stop nai nai tanda kumoi pat dan bala ban shakri armut kikenrat fi hagani ga bala ngalau di kaya namar baga dega jaka ga bariu spa ki briu bon di sang ni gi ba bon spa kani ga balang ka don pisa shibon but nda habaga poi haga ba kum ga jaka ki banget ni ki degi bala ko bro bangi degi bala roi spa ki nong pnia ni amang ni ro ki degi ba shania aga spa but nda habaga spa kala yo jaka ka kelalong ke master ke kenrat. If you pull lili de Bible English kong, pimla ben shakri yo play but yo play spa yo maman u play spa gitu kipor. Nama kadang kamen sim paman na spa lada pimpai bah. Soitane ni gisingi upunan kambak lada ke pisa ban penkelumar lut yo pertai berkawai. Brio ndo la yo kala yo long play ke spa ke jing im jang brio tip shu ye. But kani ga balang alau di kaya ga dei baga spa kayo jaka bandrung. But
kapani yat lut ke kini i ke jinglong play wong jisu pimla pin shakri arngot ki kenran pimla cek bai ke ta bang keren pimla na kita kedawangan ngan keren ni kini wong na ba uni si yo way ba uni e yo way pimla pinong nga e blay ban pa pi e spa pimla pihaban tip e ni ke jing shisha ba jisu bu keren keren be tik e ka badai wong pila pin bat yo way la pila pin lendat yo way pin kum lendat be yo blay nda pila e spa ba wong pimla pin shakri yo blay ade spa the day na kita kedawangan ko ang pingan pen e pi haka voice message ke banuan ngini pen kut ini ke balang kam jrong na mga kwa baga ni ganda lang ko jing shy siya mga num pendep ini ke jing keren cunga mga pendep no ini ginyo balang nga kwa baga nuko nuko bami nang ni ke balang ko jing ker hu ini iya ke tangan syong kam slam but nga kwa mena ke singi baga nong ifi balay ini ke balang ke kelas ai ke daw ke day baga spa kayo alang kenrat ini ke balang check bahai lagi jong ke jing check bahai ke jing syakri play pagi jing seng jong pi bayo ka spa ka kelalong ka kenrat finio I uplay dan syuang ta kan poi ko por un pri ni ka pala ta dei na ta daw to ni in tu wai ni ka por ngin sip teng biang ni ka jing hikai ngit kan jerong ba ni ka jing hikai bat nget kan no ka jing ka hui pi teng ni tu wai ka ni ka por ko pa da ga do no paro nga yang ni ka ban ai ngu i me ko pa na ma ba me pen shai ni ni ka ktien bara play bang pet ni ka balang alau di kaya kalong ka jing shisha yangi bangin check bat bangin pet baban yet elade bayok ni poi shi ka bakum ka ni ka jing na try a play bangin sha e ka spa bakan control e ka jing na man se try melang ma me ka spa jong ka jing em jing upanga tuai gini ki bangai baro amne ame da ker hui ki lamang ni ka jing hikai ka batran kam tama gini ki sngi try ngi ai lot chime ka pura ka kerteng ka jong chi sung tuai amen amen doble un ker hui fi bless you